Superintendent of Police Dangsan Khyriem ula pynthikna yakni ke jingjia. Kekinhun forensic kalalumi ki sakhi bat pynthikna bakini ki dei ki petrol bomb. Habakili lakani ke jingjia ka danjing dei bat ke jingklumar ka bami na ka public hearing ka MSPCB. Na ka benta ka project di motion ke Shri Simen Halom Serman uni uhe Pulit ula ong baka dangkloi palat ban ong AA yakani hindai ula pintip bakande shibenta jong ke jingtohkit. Ki Pulit ki dangtohkit ki video CCTV na kathan bat ki lapelong ya ke jingtohkit ke bajur yakini ki arngut ki runar.